Parawangi peit lada pipe ya kane ka jingduai menta ngagar pa dia phi ban shong jai jai ha ka jaka ka ba phila ban IT pura ya la ka donu dhau play ngayo I ya ki comments chong phi ba ro bat nga IT ya ki sha utrai leng ba ki jingduai chonga bat menta ngagar pa dia phi ban khaprip ya la ki khamat lada pisngo bit but IT no ya ba ro ki jingsngo phya chong phi hau play Bat pelit jing mut tang hau Jesu Christ kenang bangin ya duai lang. Tungin sedang ya ka jing duai menta. Ku play jonga bat ku pa jonga. Ha ka kerteng ba koridor jongu Jesu Christ. Ngiwan ha kamat jong me menta. Da ka mensim bas ngurit bat da ka jingit ka bas kem. Ku try ku play sibun namar melong ubaba. Melong uba it yengi. Melong uba Isin badubas ngap ya ki jingduai jong ki khon jong mi. Atrai nimwan na khamat jong mi da ka bor jongi. Henry da ka jing eat bat ka jing isnei jong mi. Ngiwan da ka jing eat ba mi long unong pen kya ba kraw. Bat om don ka ba ha khamat jong mi. Kaktin jong mi ka ong ha ka sam. Chispa henyo. Dekot arpeo. Ulapa ya kaktin jong u badulapan kia ya ki namar kata atrai tupa ya kaktin jong be menta syabaro ki badang sangap ya kani ka jingduai lada don ki bapang ha kamet tupan kia ya ki lada don ki bamong ha ka donu tupan baha ya ki lada don ki balado jingkermen tu ai biang haki ya ka jingkermen ka batamai a Jesu ngagarpat ya kakti jong me banwan halor jongi benta tukta ya kakli jongi kajing mut jongi ki khamat jongi ki skor jongi kadonu jongi ki tor jongi ki sing jongi bat kamet jongi baro kawe tupun kia ya ki basitom na kajing pang ka banne laslem tupun kia ya ki badon ka blood pressure tupun kia ya ki badon diabetes Tupun kia ya kiba don jing pang do not. Tupun kia ya kiba don jing ha ka jing ring mansim. Tupun kia ya kiba sya sitom na ka cancer. Tupun kia ya kiba don arthritis but chronic pain. Atrai om don jing pang ka ba kraw palat ya ka bor jong me. Om don jing ka ba palat ya ka kti jong me. Ngingit ba da ka jing sya sitom jong mi halor ka ding pana ngilayo ya ka jing penkia ko blay ngai tiru na ka benta ki ba don ka jing sngo kya depression anxiety bat ka jing mong ha ka mansi tu pendap ya ki da ka jing suk jong mi tu penja ya ka jing sir tu penja ya ka jing kuslai tu ai ha ki ka jing kemen ka ba wan na mansim ba khoi Atrai tu pen mau yang ni bami dang don rengkat bat ni wat hakipor ki ba tam lada don ki ba thia ha hospital menta tu don rengkat bat ki lada don ki ba dang ap ya ki result jang ka test ni ka medical report tu ai haki ka jing suk bat ka jing nge lada don ki ba las ngukut lat ba om don jing kermen show tu pen syai haki bami dang trei ha ka jing im jong ki ko kuba uba habneng ni IT ya kamet kamansi bat ka jingmut changi hakiti basbun jongmi tu ker saudong yangi da ka jingya da jongmi tu tap yangi da ka snam ba koridor jong Jesu Christ tu ai hangi ka bor ban yai lengba ya ki jing jong ka jing im ni pen bana menta utrai ulong unong pen kya jongi Utrai ulong kabor jongi, utrai ulong kajing suk jongi, utrai ulong kajing kermen jongi. Ngingit ba kisngi ki babaha ki dangwan, ngingit ba uplay udang tray ha kajing im jongi, ngingit ba kajing jong u kan om no yangi. Kuplay jonga ngai kuplay yami na kabenta kajing penkia kajing yada pat kajing kerku jong mi. Wala dangim pat yo ya ki menta Henry ngingi scam ba mi dang pentre bor ba halor jongi tu ya lam yangi menta kasngi tu ya rengkat bat ngi tu ai bangin im na ka penta ka burom jong mi
Ngiduai ya kini ki e baro haka kerteng badon bor bad bakodor jong utrai bad unung pen im jongi uci sukris amen. Sengoba ban subscribe bad share lem syakiwei ki badon kam ya gajing pen kia uci sukris ngangi skem bada gajing ngej badaka jing shani apura jongi ha utrai jisu klempep un pengkoit bad un pen ilim ti yangi bad kublai shipun ya gajing don rengkat jong pihang ni ublai un kurku ya pi.